Ka jingpynrung ïa ka ktien Khasi ha ka Eighth Schedule. Ngi na ka sorkar ngim ïa thiah, ngi dang ïa bynta. Bad ngi la ïoh ruh bun ki documents kiban support bad ban justify ïa ka jingdonkam ban pynrung ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba jong ka Constitution. Te kane ngi dang ïa push, ngi dang ïa bud bad ka sorkar India. Bad ngi don jingmut ruh tang ba mynta la slem ka por. Ba ngin sdang nyngkong eh mynta na Assembly, ngi la ïa rai na ka liang ka Cabinet ba ngin shah ïa ki dkhot jong ka Meghalaya Legislative Assembly ki lah ban kren Garo, ki lah ban kren Khasi, ngin buh ki interpreter. The next ka autumn session ngin long bnai September, tang ba mynta ki mat ngim lah shuh ban initiate ïa kane, kan poi haduh next year. Mar donkam bun kiei kiei, naduh ki interpreter, nangta ki technology ba ngin set up hapoh Assembly Hall. Te na ka daw, na ka liang jong ngi ka sorkar ngi la ïa rai ba nangne shakhmat ngin ailad ïa ki dkhot jong ka Meghalaya Legislative Assembly ba kin kren ïa ka ktien. Bad kata ka long ruh ka jingsdang ban pynpaw ba ma ngi, ki ong ka Garo, ki ong Khasi, ngi la riewspah, ngi la bit, ngi la biang naduh shadong ha ka ktien la jong. Ka dei ka jingshisha kaba ong i Kong Bah Dublin mynne, ka National Education Policy 2020. Ngi mynta ngi dang pynkhreh shuh shuh ban pynjanai ha la ka jong ka jylla. Namar ba kane ka policy ka ai bor ha ki state government la ki jong ki jong ba ngin pynjanai ïa ka bad ba ngin pynshlur ïa ka ktien mei ka ktien pa. Ka lah ban long haduh ka upper primary level kaba ngin peit, lane ka lah ban long tang haduh ka primary level. Ïa kata ngin dang study bad ngin sa come out bad ka direction na ka liang jong ka sorkar.